Kublai pi baro syakatup Khubor jungi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san minta ke sengi kilong, panjing bensyai bakam banyak ke HYC halor smart meter, ai bujili ke himamalim da kejakai ki kat south li kilong yeng ban penne ya katulong umbam hamaulai umshing Jepung, bat play berdai ke cricket tournament arjar upway hamaulai mauro. Mintangin pagi Khubor bakam banyak. Kaseng hinyau trip council kalau khot ikajingalang tentup iki MLA MDC bekirang bashnong ki bahap hapo sor Shillong bat kap sor ha khatlai tarik mentau banai arjar apwe ha politeknik maulai Shillong ban emerging mode halor kamat ki kenram ke projek pendat smart meter Henry lapin sange no ikini ikajingalang namar babun ki MLA MDC bat kirang bashnong kimla ban wani shimenta kini ikajingalang Henry nakaliang jong kaseng HYC kalasam no dikikot lingkadap balasyon ni kijing tho ban pensyai syakipat ba nong syong shnong kani kejela ban pensngau thu ah kabede bat ka project smart meter ha kani ka kot lingkadap la tho ki a ki smart meter ka project smart meter ka jela jungi ki kenram bat kijing bam syai halor kani project Habai kren bikilat pathai Khubor u General Secretary ke HYC u R Sindrem u lapani ke jing pensyai bakam banya akabede ber smart meter no menteri badai pet ya katangat boarding u James Sangma. Ibala kila ada penbaik lupa. Ti compare wala kataru kumana kaleng jo kaseng nadu kasingi kemenengkong adin bangila yo jing tip ya kani kamat kabede bakani ka smart metering project. Hang ni apo jela ka jongi tam e kan kum ki jongi ka jingpa jo ka sarkar dalam menteri kami ka smart meter project kami apo sor Shillong pada kapsor nadu kasi ke benengkong ngila penpau ke jing persya ngila dep banlit bu wat ya ke jing tho ru akhmat jong minister in charge jong power department u James ki sangma bandawa na u bu dei ban ai ke jing pensyai ke bede ba kani ke project bat kumju ru bandawa na u ba u dei ban pensangi aswa sipor ya kani ke project kat hadu ba ngimpat ya syai la kani ke project kan dei ke jing du nong ya ke jela ne kan dei ke jing yu nong ya ke jela bat ya kinong syong jo kajelah bro kowe Kumshi bentaban penne pensa ikatulong umbam kabedon hamaulai umshing Jepung kabapenbiang ya baru kijaka kibahap hapo kamaulai umshing Jepung nakaliang kahima melim kala shimno ikijaka kibedon marjan bat kani katulong niki khatsau kitrai bat ai bujali da kawaipat bansaki kani kasngi lai don lang ba titos W Khan CM ka KHADC kum ukongsan ubate bor pathau MDC maulai constituency ubaderu executive member ka KHADC upa EMI nam manix acting CM ke Himamelin kinong elam shnong ke dorbar shnong umshing Jepung kitral jaka kinong elam ke maulai town dorbar bat kiwe de yani ke jingtmu kabal latmu da kashnong bat ke town dorbar naga benta banyo yani ke benta kabede ba jaka kabade ka mensin bina banong jo kashnong maulai bi jungi kata ke tulong kaba tang makai kan sai man hisnang henry ke tulong ke bakarpang nagap tak snang mola ko solang ngai kublai yakinang yalam snang nag snang irong basnang basket snang khatam ibala shim meng di benta bantu thia du dem nagam ta ban urlang ni ke jitmu bandio ban pene sai umba mundi kabalong ka dono kemensin du snang mola Hadirin maka job umnomi kemat nakaliang ilang basnong basket sinang laiwan banyak kendu banyak keren nak tak ni hakam yawan ke bentar bede umbam di ngani tipi kebokong sandu ini nomi kemat ke kita umbam di apa mulai konsensi ini kum gajai penriu bangi dan ne dan sa hadu bentar ya kini kidor basnong kijungi Najuong barabor bakat badang don kidor basnong kajai penriu kejungiru kadang ne nrela da kidor basnong kim don shu namtir kai ke banja yang kajai penriu kejungi nasoban ai kubai kerpang ya kidor basnong hangi kabala shimkhia kabala ui jinga kabala trisito ban penuan dur ya kini gajing temu ban ngisutu habang iturai hagi dorba snong kumpi lampa snong lani kumpi nopet kam snong kade gajing turai man sobha kabam syamdan kanunu gajing sil
Nakaliang jungi ke district council lani wat nakaliang ke peserta. Henry habangi pai pat yaki kam bagi turai yaki kam ki bagi le kilong ki kam ki bakrau hadu kata-kata. Ka Joint Action Committee Namdong Area hinin kesengi ka khat arterik kulber hapo kajingya lam uma DS war u chairman jong ka JAC but ubadeiru u chief organizing secretary ka FKJGP Giant Hill Zone but ka KSU Namdong unit kilalit bo ya ka dorkhas show district medical and health officer bandawa pinbyang ya ki jingduna ka Namdong PHC ki bakenthop ya ki pratali ki mat ka JAC ka pinpao ya kijing ngau kya halor ka jing pinsha jong ka tanat ka kwat ka kya halor ka jing pinbiang ya kijing don kam kinong pang namar na kaliang kani ka PHC lalap badang bon kijing dona na duk ki staff haduk ki tiar sumar nong pang kani ka PHC ka haban ai kijing shakri ya ki kumba live huai hajar ngut ki breu ki bedon ha ki live santli kishnong henry na kadaw kijing bombyang ki staff ba ki tiar sumar kam shimla la ban ai kijing shakri bupurai kinong pang dei ha kani ka nong rim ba ka JAC kalami shakmat ban yikren ban pin bahaya kini ke PHC hapo kshita yau bat hadin kata kin sa shim da kawai pat karai la da don jingkala ha kini ke PHC UMDC kalaban uba Mitchell wan khat hinne kasngi ulale ban ai jing rap de kitin sob yeng ringkat kisul lalait shaka kunhon ba rap klem dawai halau sotun khnang bakin yo ban pin he shu shu ek kam rap jengki harengkat ka jing don lang urang basnong uba lur sha shilla kiseng genthai bat kwe kwe kiseng UMDC ula kularu banyai beteng ban kershani ki namar umtang beki penmi iki marrep ki babha Henrik lawan raru keburam ya kasnong ka thau hi barok kawai Shon ra no kerki na kabenta begini gini ban bakin pendap ya kam bat kam tame ba ka jingrap ka jingriang ngani bet kan ya renti te ngilai i ba hangni ngidon gi SG gi ba penmi yoten ngidon gat kathi ka luom ga jongi ka pangila benta khandiat ya baro ki ba pre banrap te ngai i ba ka jing tristom ga jong hi namar unong rap hi udah buat luom unang rap udah buat lom umdai tang ya kani ka jaka ka jongi umdai tang state ka jongi jong ka riba ka pertai bar kawi kasing samla maulai mauro kalapli pat ba ka cricket tournament hine kasngi ka khatlai terik hamadan school maulai mauro kenton le hakani ka jingele akai ki don lai po artali ki kinhon ki bawan bani shiminta but ki dei tang na ka than maulai hakani kasngi lapli perdai kani ka jingele akai do president kasing samla maulai pelun usamla Samuel buam ubalongru ukongsan harengkat ka jinge don lang urang basnong ka maulai mauro kinong penyat snong ki kun samla jokani ka snong bat kiwe kiwe de hakani kasngi usamla Samuel ula penchlori ki kun samla ban shiminta ki jingele akai beper namar ka longkum kalat ban yo kam yo jam bat kumju ru ban lat ni ki jing sniu ki baharu kom khamtam na udrox babun ki kun samla ki ngat hauni ujing di ubasniu ubakta ya ke emlang kasalang nang bata kani ka tournament midon lang kat hangni ya ki dekat nang nang ket kam jong ka sang samla mauro ki bala sim khia ban penlong ya kani ka tournament na ka benta ki khon samla na ka benta ki nong song snong jong snong maulai ban hikai lane ban an kuntu kan pham ya ki na ka benta bakin yat hakalenti ka badai ba hakalenti ka bapha kumbala mai phang dei rang ba snong ba ibalong kongsa sembut kongsa nang ka puar bentang asau ban pasat jimbot kumni rus kendian menumtu than ya ka puar ka jongpi yusong kemen nang ka benta ka sang samla malai moro ka balala penlong ya kani ka tournament akaba hadu live artillery ki team kilawan ban sim benta kata tik tang na pok asno maulai yusong kemen ya kan naga benta ka sang samla maulai moro ki bala an pelong ya kani ka tournament tungin ai ka jing thakti naga benta kani ka jing sim khia ka jongki ya ka jing la ka jongki ban pelong ya kani ka tournament hagani ka step ka benta live artillery ki team giwan ban sim benta hagani ka tournament kani ka dei si benta ban kersu thia ya ki khun samla ja ka snong maulai ba kin sengi haki kami lek kai ka jing pipe mat ja ka sang samla maulai moro saka cricket tournament kalong bagi haka jing sutu ka janga kalong bagi sngop kit ram nomor ba haki tournament ki badan hangte hapo pulu kat ka bangai i manga bala pulong ka MS ka MCA mo ka Meghalaya Cricket Association na po mulai ngatrai mden team te kani kan dei lek si kan dei ka win ki jing prat lenti ka ba la kum do na po mulai ka dei bandon no ka team ka dei bandon no ka team ka ban lek ban represent an ya ka snong maulai na ka bangin yo ya ki players ki batibet na kani ka tournament ki ban lek
Badak itu ki khubor ngilapoi syakabakut tak haduk bengin desem biang kublai shibun.